Meghalaya Dancers Association ka kitbok kitrwiang ïa ka samla Twinkly Grace Ïawrat kaban sa ïashim bynta ha ka India Talent Fight TV show. Ka samla Twinkly kan sa mih rynsan ha ka ïakop rwai ha ka 1 tarik Naitung 2023, ïa kaba yn sa pyni paidbah ha ka channel 9XM ha ka por 11:55 mynmiet. Ka samla Twinkly Grace Ïawrat ka dei ka samla na ka thaiñ Mawsynram kaba la jop takma ksiar ha ka season 3 bad kan sa mih rynsan ha ka 1 tarik da ka riam tynrai kaba i shongkun bha. Ka am da ka kitbok ba kan ïoh rung sha ka grand finale khnang ba kan long ka jingsarong ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Twinkly Grace Ïawrat from Shillong. This is called opera singing. Okay, and you have done phenomenal job in it.